sensyar senong kapri hanya utrap hadin mengila ya syong kerki hajing perkhat ke jungi lapa ki virtual meetings ki jungi halor ke ni ke jingja nengkong ni pha ya ka khubor smolam ya ka yen kasam ba she bat kumju ru ya ka dorbar senong jong ka maulai kanton masar bat kumju ru ya ka maulai tong dorbar hi markani kala kata ya baro ki dorbar senong hapo kabri hanya utrap mar baro kata nagaliang ki dorbar senong nagaliang kasunjok ngia ay gakti kamon gakti kadiang bani tray lang bat ka sarkar henray inda po ikum kini ki kap layat light ye ki bor senong ray lo kumno ru ngi kami inti lade bat kerja ketin bat tip irang ba senong ba ngila don senong jong hi ngiwan na menta kata kada te krampap ngangai be irang ba senong in general kloy ban mi ban lek hot yu ba shiro lada de badan kap henry kum kani kar kom le jong ki khamtam nakaliang ki pulet ni dasmo sia marba haga jaka ban wan ra ya ka jing ya trai lang ka jing smutho jing mot ban ne ka songsok ka songsan da maki ban ki briu ki babat ya ka anya ka kti ki pen songsir yu pat ba bat tapendu ya ka jing syania nakaliang jong pat ba bat nangi ki snong ru ni smo blau kanda jap ni hajing sisa ngingi perkhat lada kaya da kalenti kabade mar laphi deiban kami ubreu rei deiban khat ya ka jing jong breu apo kayeng kasam ka jumbo ti nakaliang ka jungi ngi khmi lenti ba ai ba kani kan long kasin kabakhat do kum kini ki jingja henry kan bu yang ngi ki dor bar snong haga jing e kabakrao haga jing ya dei bat ka sarkar nang ni sakhmat la kum kini ki jingja ki ai ja mar ngi khmi lenti ba khamtam kum ki briu ki babat ka ai ki pulet ke police department jaka ba kan pen thanda daga jingle ka jongka kumne kanang aiding kanang pen khloj kanang pen sir ye ki briu ki du ka jing shania ti ni sai si sen nakaliang ka sunjuk kinong sensyar snong ka briu nyu trap ni ai ka khti ka mon ni ai ka khti ka diang ni kersyan ya ka dorbar snong jongka maulai kanton masar bat kumjuru ya ka maulai to dorbar bat ya baro ki dorbar snong ba kum kini ki jingja nyempa ban yo snow biang nang ni sakhmat bat ni penrem jor kum kini ki jingja bat dei ban don ke judicial inquiry independent judicial inquiry ban head do judge jongka high court ndei diki way pat ki inquiry ban le diki magistrate na po ki state government ki jumi kata ka jumi dawa Pingi ba ka state government usia mentan udang ong ba la ka state government confirm da ka judicial inquiry la kalau kan jing dia tiap ya kata ti long kata ketika jing smau ke jungi kum ka senjok haga jing yalang ka jungi ngingi ong ba ngin bu ke hakmat ka sarkar badai bandon daga independent judicial inquiry headed by a high court judge